Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum ga khubor balay ulum, additional deputy commissioner jong Pynursla Civil Sub Division, wala pentep balapan bait thamai ya kapor, nakabenta ki kali ki balait bawan, nakathan Laitlyngkot sa Lyngkyrdem. Hakaban khang ya ki kali, banyat nado kapor khadway baje step, hado saw baje janmien. But nado kapor khandai baje menmien, hado saw baje step. Laom bakani ka jingkhang ya kani ka surok kan trekam man lakasngi bat kan sedang trekam nado kan nyau teri jong naitung hado ka khalai teri jong naitung batar hado banda Pynbna da kumoi pat ka jingkhang ha ka tai ka por panya ki kali na Laitlyngkot shadu Lyngkyrdem ka dai namar ka jingbeteng banbu ha ka jingma hakikat tu kan ki benta ki brasya kata ha ki benta jong ka tai ka surok u ADC ula batharu ya baroh kinong Laitlyngkot bakin bot renti ya kani ka kendon jing batha bat banyai sya shipor